Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jingbam ba bang bha. Une pat de u dei u puha, nga la dep sait lai saw sien. Sa pdem pat de kumne. 10-15 minit da pdem to la biang. Haduh ba kan da la kham jem. Phi lah ban leh da u shira ruh, shira Khasi mynta. Te katba ka dang pdem katu nga la shim umphniang ar shamoit barit. Une u jira. Une pat de u dei utu u kalonji ba shet ai hapoh u samosa ei shet ïoh em. Une pat de u dei u hing shi shamoit. Ai lang bad une u chilli flake, u samkendung. Shynrai khyndiat. Ka ding ngi dei ban pynrit mo. Te sa king shipang kumne. Sa ai lang bad u kari patta, nga don une u kari patta ba la tyrkhong. Phi lah ban ai da u kasuri methi ruh, lada phim don uta ruh, phi lah ban ai da u dhania ruh. Une u besan pat de nga ai shi shiteng pela. Phi lah ban antad hi da kano kano ka pela ka jingthew mo. Da ka la long em, da ka la long rong kumne, da ka la kylla rong, sa ai sa une garam masala. King shipang sa ai ka mluh. Mynta pat ngin ïa khleh noh une u puha ba ngi la dep pdem. Peit u la long jem bha. Ngim donkam ban ai um ei hangne mo. Namar ba ngi la dep pdem em une u puha, u na u puha ruh kan mih itu ka um. Te da phi donkam da phi sngew kumba tyrkhong shu ai mon mala khyndiat. Dei ban khem bha haduh ba kan da la long bha. Kumne. Kumba ngi khem ata em, kumto hi. Te ngin sa shim khyndiat khyndiat. Kumba batai sa leh kumta mo paralok. Ha kane ka jingtliat ata pat de, ngin dei ban ai umphniang khyndiat mo ba kan ym dam bit. Te shu leh kumne, shu tliat suki suki, jai jai, ym dei ban khem eh. Tang ba kan shu flat, phi lah ban leh da ka kti ruh. Kumne, ym donkam hi ban ai shape eh. Da dem nangta sa shu leh noh kumne da une u proh, namar ba ngim kwah ba un phuh em. Da ngim leh kumne pat de un sa phuh, un sa long kum u puri, ngim kwah ban long kum u puri. Namar ngin da, une u dei jingbam ban ïa bam, jingbam dih sha, ngin da ïa bam long u best te. Ynda phuh pat de long, sngew biang re. Ka umphniang nga la dep pynkhluit, ka umphniang dei ban pynkhluit bha. Te sa shet kumne ha ka high flame beit mo. Nga la dep shiliang sa pynphai pat de. Une u jingbam em ngin da shet lypa buh shi taïew ruh kam ju lei lei, kam ju sniew re. Long da ngi ïa kwah ban bam ei kumto khyndiat khyndiat ruh da thngan. Te ka bang bha bad ka sha lei ka ïahap bha. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.